kublai pi barok sajisen biang aku ban ai kublai pi bapila pelai ka por ba koridor jong pi ban pe ya kini ka video ngar engbo yo blai ya pi kinong budin bat ki bape kini ka video bapila pelai por ban budin kini ki jinghikai lengba kini ki rongba kiba ai ngi shibun ki jinghikai lengba ka kten jong blai mentang ini keren ya ka topik ba bun sin ni dan hapneng ka jingklumar hanpre mentapat nga kermen lengba ka jinga samjong ki pastor ki evangelist jong ni pin yo ya ka jing pensyai halor ka topik ka Christmas haswa bin sedang ya ka jinga keren jong ni to ngi pendem shua ha ka jing duai nga kapat ya pastor el kapran ban ayangi ya ka jing duai sedang to ini duai bleu ba pa jeng ba beneng ikwa banai ngo ya kene kapor bang yo ban ya kren ang ba ka tien ka chame ka subject Christmas ni duai lo mit simakoi an hikai nge ba ya rap bangel snoto ya kene ka subject ka ba dan kam tam kai ka ba me kwa nge bangin te bat penjaja kene ka puar nadu kala sedang nadu baken nampan ipan ka pedang tiang tam trong Jesus Christ amen. Kebelasipun pastor na baro ki jingle niam ha ka balang Kristan ka Christmas ka dai ki jingle niam bak mentam ki breu ki ap kmi bar chisnam ban posya ka ka ayom ban yo ya ka jingle kemen ka basngot na ha ka por Christmas handrai mentapat la da pai ka Bible a Bible ka ong kumno siya pang ka Christmas hatu ka don em ka Christmas menta na sngo kemen ban ya thu ya pi bangi don ki panelist ki ba la puli benia halor ka ka benta ba kinya sam shapi ya ki jinghikai lungba ka tenjong blai bat kumju lungba ki history ba pair aku blai sibuan ba ya ka jing duai jong pi menta ngaku ban penitho shapi ya ki panelist ha ka por ni don ya i pastor Albert Cameron ni don ya iba Lavi Kapran ni don ya i pastor Nyobor lapasam bat kumjuro ya i pastor Sylvester Shangpliang iban ya sam ya pi ya ke jinghikai halor ka ka mat ka Christmas aku ban pai mentai ya i pastor Sylvester pastor kamu ayu Christmas Kebelasipun pastor kini kecingkli joki hoi ka kentin Christmas ni baro ni tip ha bat la jupnan kami kini ha ka baide ba kasngi kha ka jong Jesus Christ ha ka absent trik December handai kini kentin Christmas kat kum ka jing batai jong angle rodicus we ni ki theologian jang ka block 70 Adventist wong ba ka wan na ka kentin barim ha ka kentin paring la ni English ka Christmas e ka bumot ka mas ka jong Chris lapanan kam je kene kentien ha ka spas nam baki khot ka Middle Ages kata kamut na ka spas nam ka ba saw ru ka spas nam ka ba khat san te ha ka portion senya man miet kala don kene ka mas ban le niam nagam ta ban rakhi ya ka sneak ha ka jong Jesus ha ka absent December te kala don ta we pat ka kentien baki ju khot ru ya ka Christmas berkata latip kum ka nativity hakitien Latin ka ong natalis lani ban batai ban pensyai ya kini ka jingmut kalong kamiet bakoi te kata kadai ka jingmut jong ka Christmas ban batai ha ka balengkot ka jingmut jong Christmas kumut kamas ka jong Chris ban rakhe ya ka sneak ha ka jong u ba ulawan sing ka perthai kublisibon Kebelasipun pastor yang jing pensyai jong pi halor kata jingkeli mentapat apa ban pai syai pastor Albert pastor nado mendo ka jing rakhi Christmas ka sedang balai haka arpusan terik kamtam e Kebelasipun pastor Amrina ka benta ka jingkeli nado mendo ka jing rakhi Christmas ka sedang katkum ka history ka bangi ya puli nisem ba nado usnam lai spa lai pohon rio edi lengba uwe parsya Konstantin nilabanong baudi parsya banekong ubalalong Kristan baru ni parsya ulawan ra nekong ya kani ke jingrakhi ya ka Christmas aka alpsan trik hau nusam lai spa lai pohon rio bar ke jingkli ka baar kalong balai haka alpsan trik nitip bakinong Roman paro kinong Rom hak gipor
Kibabun kidi kinong money blade tau, kiju money ya blade sni. But ka absent terik ya kabala khot aktin laten ka dai solis ka pemut the day of the sun kade ka sikha jong ka blade sni ka ba kiju money. Ya kaba ya kani ka absent terik ka ba kiju rakhi ya ka kum ka sni kha jong ka blade sni kila convert la ne pen kelano sa ka sikha jong Yesu. Denang takadaw ba ka absent terik ngiyo ya ka kum ka Christmas kum ka history. Bishop. Aku besipun pastor, lengba katu kajing pensyai jong pingi syamba umdai bala tho haka Bible bala khayo Jisu haka arpusan tarik. Dan ngaku man pai si pastor ye ba loving ba sengap haya tho pat yang menolak khayo Jisu. Aba umdai arpusan tarik. Blesibuan Pastor Emery ladangi page haka Bible kamdan ka jingbu jingkan mau ya ka jingka ya Jisu. But ni ka ka jingmayan ka bakra balay ba ublay klam kan pau haki nong etol pa lam le haki apostle syapang ka jingka ya Jisu Christ. But kung kibril ngimla rupan shumodor laniban speculate ya ka tarik bad yaw benay balakha yaw Jisu. Kat kung ka history hakipor talang habat kung kani kapor northern hemisphere habui Israel haki benta basyate kani kapor kabak kriat adu kata-kata but nginong syam ya ki langbrat lani ki blang ki badan haki jaka lom haba kung kani kapor namar kalong kabadai tha adu kata-kata but ngingai scam ba yaw Jisu lakha hakipor kiba kamsad ladang ipay pa ya kapor kaba uyam house name like way di akapol spring but ngimte dikena ya katarik ya kabau Jisu lakhayo. Kublai sibun pastor ya gitu kijing jubab jong pingi sengau ba hoi ya Jisu syam lakha ka arpusan tarik namar ka hakini ki por arpusan tarik kalong ka por ka bakriat kibri hakini ki thain kimju wanra ya ki jingri jong ki shabar haki por kriat hanrai ngi syampat haka Bible ba haka por ba lakhayo Jisu ki don ki no aplang brot kamut amdai haka por bakriat hanrai haka por basai dengan kuat ben pai sya pastor Sylvester pastor sekam haya tu yang ni kumno ka Christmas ka bandrung sya ka balang Kristan lada klem la tho haka Bible. Polish bon yang digijing le jopi habangi pai hi haga bede ber ka history pang ka por jong ka jingwan jong ka digijing rakhe ya ka Christmas haga niam Kristan kalong ka bakam shitom habangi pai history namar kam don ka jing batai ka bashai ka batigna bar ka babai kiran shibun ki theory isla ni kijing batai hindre kat kum ki no thought history ngila ban tiep ba ka ne ka jing rakhe ya ka Christmas kelas dang nadu kaspa sam ka basal in the 4th century kat kum ga jihi gai pating ki jiu lo ong ba unang itu pa uyap hakasni ba lapon yu te ka jing henjo ki katuk ani kalong ba ujis Christ uyap how much arp santrek te kata kamot ba ujis Christ uyap haka por na kasni ba lapon yu no langit yu uru bolong weni nang tu pa pakra te haba kenya ni ka por much arp santrek kum kasngi balapun yu te ladangi hapan ken ba an khai Chris din kandai banai kan yala mingi shu December absentre kene ka we ni ke jikai sakawai per ke jikai ba khampau bala penyeso yaka bat ke jing money jongki inglam ong blaze ni jongki dong Roman bala tip kum so invictus habangi pai hagabai de bat kani ka history la ngek pa kani ka absentre kane ka por ba la kha pat ya blaze ni bat kumta la pension no rimru ya kani ka sni kha jo Jesus ka kum Lucas kum ka banin ko ka banyo ba banyo ko pra banyo khnai ba ka sni ba kha yo Chris kane ka sni ka ba ngela ba ong ka sni ba Chris wanra ka jisha ka perthai te don nomor kata-kata kidun kibri ki papandram bakane ke jing rakhe ya ke Christmas kade ke jing mane blaze ni lane blaze thao jong kinong Roman te kata kade ka wene ki jikai baki ba bun kibri ki ai ha ka bade ke jing rakhe Christmas habangi phahi sha ka Bible
ngim dadon ke jubab ka Bible kalong jar halor kanika ka jingwan jong ka jingrake ya ka Christmas ka arp santare kampau ha ka Bible bar ku manglabani pindot mene pa ka history kamlong shai bar kamlong tikna ha ka ban yathu yangi ya ka jingwan jong ka jingrake ya ka Christmas blessibon Kebetulan pastor ya kijing jubab jong pi kilong ka basngot nat kilong ka basyai but mentang apa ban pai pat syai pastor nyobor la pasam pastor habai kran pang ka Christmas uway na ki character uba paunam ha for Christmas uday Santa Claus ni naka way na uway usnam siya uway usnam na ne hakino no gajaka baki Driam Christmas ni siya iyo Santa Claus. Uay Santa Claus pastor. Tak mesibon yang nagi cikli. Ya kecing itu kena sepang Santa Claus. Takun ka history. Kamtan abang ibu dia kena kat belah thok da advanced fairer. Malaysia ba kelas tang ladu kasar century. Kajing itu kena sepang Santa Claus ya kabadan way brew ba kerteng Nicholas ba day bishop jang kecakap pembina. Kajing itu kena sepang Santa Claus kalau kajing itu kena lesengin orang ke ba ngatna nama uday brew ba yarap yang brew ba sipon ya kena bangi pule sepang ka stok kecil untuk kena sepang Santa Claus uday shikade bat ki kena namar ba uit kena ai kijing ais ngobha ki kijing lek kai ya kebaki kin yelek kai bat kham tam langi pule sisu jing itu kena ba usai baru wan hak por haswa Christmas kan boy pern ai kita kijing ai kena bat utip ru ya ukena ayu lada ulong babha nane ulong babha bada kani ketin Santa Claus kawan lasat ya kana ka we pada ketin ya bagi kot ketin pareng olnik kani ketin olnik hawa lada ngipet ya ka jingmut jom kani ketin olnik na kedik dictionary nila ban siam hang to bal tho ba olnik kemut ba use as a name of the devil use as a name of the devil kaumut langi pe kita kijing le bha kita guna Santa Claus bayi kijing mod ya kebalasal ke kerteng kalau bat lebak bre ngimla ban japang bre Santa Claus di bre bha ba ai kijing ai bre na ban ai gruksa ya keba kinong Roman kita yuwai uble jong kibak keteng best new blade jadi bakal best usia yarap jadi kena pada usia pelut ya kepol jauh hamalah usnang menyerap jadi kena buat pom kijan balik besar kumau Santa Claus udeng ke po Christmas atik kumdo kejinge sering jongke Santa Claus si kawan nak ketin buat usia yarap jadi kena kapang. Kebetulan pastor ya gitu kijing jubab jongpi ni sekot lomba tu kijing jubab jongpi ba Santa Claus undai karakter napok ka Bible penban Santa Claus udai karakter ubana ka jingai pagan dan ka jingai mane blai thau udai tang ubriu baki briu ki shimbat ki shu at ka Christmas betul apa pan pai syai pastor Albert pastor sengapa itu yang ingin bau Santa Claus usai ai jing ai ha for atau South Rick ubra Desember kadon ni em kata kajing ais ngobha hakpor senia Blessibon Pastor Amri na kanta to kajing kali o ya kani gade ka kubor lani kajing yusno ba na kaway kapateng na waysnem ba ka post teng senya ka apsotrik ba u Santa Claus ujuan runglung ba di atas kana jongman lagi tuyeng wan ai kijing ai subha bat community ter nreng aku ban ong ip ba da go bo briu ngin umla ban priang ya kata ba ubriu unla ban le ya kata
ban ai kata kajing ai subah haman man ki pewieng ri tangkawai ka bangila man punsyong niya hakakini jong blay ba kamdon bakum kata balada don shisha kata kajing ai subhala ne ba don shisha kita ki jing ai ba pala haman la ki pewieng ngala ban ong kandon kajing penthami kabar kala ban long ba kibor jong baman itray namar nakakting jong blay hiru abangi pai naka kasi jong pol koren katwe kastaw kong ngin lengo lay ya kata namar usai tani upunis stream ya ladi yaw angel kajing syai but kabakadu kabangakwa ban ong lesi kit khot na kalong yung stem kikwa ban supply ya kikun kiksiu lesi kilap pengkret lepa menit de da kajing bu brio lesi ngilap ban pring kata andre da Santa Claus ban ai kajing ai subha man tu ham kap sotrik kam don kanong rem akaking jong bay balada don sisharu keritang kibor jong boman uba le ikini ke bro bushpon Kubesipun pastor ya kita kijibab basya ingin sentuh ba kamdon kajing tho hak Bible ba unsa don uta Santa Claus ban ai jing ai sengau bah hak porsnian. Mentapan ngapa ban pai syai ba loving kapran ban ai yang ya kajing syampang jong i halor uding Christmas. Ngam te pios nem ka network jonga ka suki ta kuble sibun ya kado ga jingkli kanega jingkli kalong sensitive namar ba bun naki balang ki jongi ba bun naki kristan dan ki ba kershan ba dan ki ba dan lagi jongi jingmen te ngakwa ban wan ra kendian ba dan kitu ki ba nge ya udeng Christmas yang compare la da ngi don ya ke jingmer ke babha andai don par ki ba wan ra katu kan naki dekat ke Bible ba ha ke bai dai ba udeng Christmas ru kam don ka jing ko tien ka jong blai ba don ki ba shem na Jeremia kalau nang ba shito na du ba dekat ke ba la da ngi le ya kane kam don ka jing ya day ha ke bai dai ba udeng Christmas ka kren ya ka jing le ka jong ki kun Israel ha ka bai dai ba ka jing mani blade how ka jong ki ha ka bai dai bu ding Christmas ka shakri ka jong blai ru ka alan wai ka bang ishim ka ko ka nong itu pa kayo ya kane ka jing kli hatul kalong ne am ladang imbu yo ding Christmas ato ngin oblong kum ka perthe hinre ka shong ha ka jing perkhat bad ha ka jing kwa ka jong kejong kabalang lane kejong ki Kristan shimet ba kejong ni ladangi ciet bandu lane ladangi ciet bangin nombo ba kata kade kejubab kaba ngangala ban ai Kubesipun pastor ngi sentuh ba lembag kijibab jong pi ba hoi ka uding Christmas umdai uba lai umdai u kamdai ka jingkai bangi yo na ka Bible ban priam ya uding Christmas handrai lada ka balang lane lada ki briu Seventh Adventist ki kwa ban bu uding Christmas ka syong ha ka jing sentuh jong ki kata ka ka jing ong jong pi temen tapat ban kam syai halor ka ni ka benta dan ya na sentan syakawai ka jingkeli ba dan kampa hatu ya ingat kwa ban pai syai pastor Albert ban ai ka jibab halor ka ni ka jingkeli hatu ni ki Kristan ni dai ni amar rakai Christmas but habe keren Kristan but kum juro ban long specific kum no ya ki 7-day Adventist pat Kulishibun Pastor Amri nam tak tu kejikli testing laban kem ya kejikli hakan kadur hato ni ki Kristan ni DNM ban rakhi Christmas bat kababut kan long ya ki sistem de amtes ha ka baidi bat ki Catholic bat ki Protestant ki babuon hi ki rakhi ka Christmas bat don ki Protestant ki bam rakhi ka Christmas bat ha ka baidi bat ki sistem de Adventist ngakwa ban itu ipi ba ki don ki members ki ba rakhi bat ki don ki bam rakhi bar habanga penun kam ya kantin ki barki kamut baki darki kerpang ya tu ka absan terik andai ki don lak jong ke benta jong ke jiksusu
Henry ke ka bang ako ban ong hang ni ba katkum kastan jong ka palang standard this ngasot ru ya ka jingkran jong u president jong ka general conference jong ka palang standard this to pertai pastor that Wilson wong ni as a church we don't have an official statement or position about celebrating Christmas, leaving it instead to the individual. Kung kabalang ngimdon ya katakaray kaba hakjingpo ba ngidi banyar ki Christmas. Kung kabalang ngimdon yung kung katakaray Henry lai ha ngi shimet bangin perkat lani bangin le ya kani. But ka jingto agbabud wong ba we must be careful not to allow the subject of Christmas to become a divisive issue among us. But aru jing mahamba ngidi benlong ki bahustiar ba ka subject sipang ka Christmas kamde benlong kata ka jing penyakhlat hapdeng jongi. But nakaliang jong ka Ellen G. White ka when ki kot jong ka review an herald kasla ka ba ang nano how distumba ka witrek ka bala tho ausnam sejar raspa nyo pandai ka krensyai ba hakajir ki ka Christmas lai hangi hakaji sultu jingi bangin le na ingin umle kata kamdon kanong rem ka bangin umle lani bangin de banle kata ka I hakaji start ha hangi we ki bolong ki kot jongka ta de juba bishpon Kalau sibuan pastor piang ba kasyong hangi shimat banrai. La dingin ngin shim ya kan ka jingla niam lane am. Nang ba mentapan la de usende urai ban ong ba ngahapan rakhe Christmas naku aban pai shay pastor Silverstar singam haya to ingi kumno ngi day ban rakhe Christmas la de uswende la de 7 day Adventist urai ban rakhe Christmas kumno kabalang kehikai halor kan ka benta. Oi kulish bun ya kadika jingkali haba banjubab ya gani aku ban bersisen ba ka bible kalong jar ka bede ba ka absent tare kamdan ka hukum bangi de ban rakhe si pi kidan kijika ka bible ka ba ayangi let's say ya ka jingsha ka ba kilong absolute ka nitip bangi de ban le ka bangi de ban le hada ka ba de pat ka Christmas ngimdon ka prescription bangi de banle ani ngim de banle hendai ka ba ngwa ban hendai ka long ba wan ada ngi kan tat ya ka absent re kum ka singi kha ka Jesus ngim la apat ban penrem ya ka jinget jing ki babun ki brio ba Jesus ula wan long brio shagene ka perthai but haba ka perthai baru ka wai ki rakhe ya gane ka singi nginon ka ban burom ya ki namar kile ya kani ka jingburom ya kani kasni nado ka dokno joki ki aingo yo blay ki phai shu blay ki wangra ya ki jing aingo ka joki show blay te ngila ban ong ba kani ka Christmas kani ka por ka ba ngotna tam ha ka jing im joki Kristan namar ki bapun ki brio ki kloy ban pri ka dokno joki show blay ha kani ka ayom. But kalau orang kajing suatu buat teki Kristan, maka Christmas kamde shpang kajing kawai, kamde shpang tu Christmas, uding Christmas, ane kamde shpang kajing ya le ngobha, ane Christmas kade shpang Chris, kade ban yarap ya ki briu ki ba kutlat ki ba duk jing kemen, ki ba ngomorwe ki konswet, kani kajing perkat keras dang ban wanrung ha kajing mot ki briu, kamde shu aku mengiti kupor kaba men bang sedang ban nganang long kena ngayo iba ke Christmas ke jelong musim ke pol ke jingpnya Henry ngimla ro badlen wa menta ke Christmas kalong ke por ke baki babun ki brio ki penlong ye kani ka wei na ke por ban penlong yo penlong hat ban kamai ban kaji ban le ki jing penpernya ke babun jai Henry ka kwa ban jumpa pada ngikut kisah antes gidan la ne emban rakhe ya kani ka Christmas ngaku aban pai shi jing tho jo ka Ellen White aga Adventist home ka slag ba saus pa nyuk ba saus pa nyuk pra kong ba ka Christmas wala rakam dang ka Bible but nila ong ba ka history kam ai ga juba ba shai ya ka jing wan jo ka ka ne Kristan Henry ngim la ban dat ya ka sni amar ka long ka sni ka kerpang ka bangila ban penan kam ya kalam ta ka jing
jing thmu ka ba pha ban pen phai ka do no ju ki khon ki ti jongi jong long ging long sam jongi ki prolok par jor jongi sha ka kam jo ka jing pen em ka jong play phi kam kut tang ha ka ban ya thu ya ki o Jesus wan long brio shek di par thai ba uthia ngelap ka hashingoi yang sem kulai hendak iran ka ban ya thu ba uni Chris ulong ta unong pen em jongi uba lawan shek di par thai ban ya phlo ka ri na ka ba kam kut ro tang ha ka jing thu khana shpang ki uplang road ki bawan man jugo on ice kuma Chris lagi dan kam ye thu ho jisu ulong uplang road ba kra di kani ka bangila bande hoi ka awru ba ka Christmas ka por ka ba ni ide ban ai ki jing ice kuma ha ki wei ban yerap ki wei ki baran kam ki badu ban ka por ka ba ngila ban penduk bat kum ka ying ban ye duai pi hak jaka bagi kun jongi kin lech ki jing pen pernya jongi pertai nila ban shim ka kabu ban pelong ki jing seng khnang bagi kun jongi kin dan hayeng lani kin dan hayeng mane hak jaka bagi lech ki jing suha jongi ne pertai te kita ki jing ai jing mod ba ka shakri ki choplai but ka ongru ba namar ba ka bai to kam kren langi de ban le ning ngim de ban le ka shong hak jing ya teplam jong shimat lada don ki ban le ngimdon kamban pendrem ya ka ya kitu ki balik ya ka ba darang ngis no bangim le ban le kata ka shong ha ji te plam ki jofi ende ke ka bangi le yo ki ji kai na ka ni ka bangi tip kum ka nang thu pa ka jong play ka ai ngi ki jing tu bangin penan kami kan si penban banong ka jing khu ha ka jaka banong ka jing tem te nang tang ku awan ya sam ki jing shep jong we pastor balong pulilang marga ni balong pastor batrai Delhi Bolmon Snam lomba hakasni Christmas na barba kim jupli yung mane bat long jeseng na mara kim ngai jak arab santre kun sing kha fest tekan bu shon shabar ki lang ki brio ki pulit ki wan ba ki kli shino ka yung mane jong pi pastor bat so si ba yetu ba uklam pli ki yung mane ka kasni bat kani ka chuchia ba ka pelong yu ba ka we ka Christmas u pli ka yung mane wong ai ba kan long ka jingkar pu marbun ki bam tip u play ki wan tang ban yo ka jingkar pu ha ka sni ne wan man ai ngo ban mai ka jing em ka jong show play te ngila ban pen kam ye ka Christmas kum ka sni ban ya lap ya ka gospel ban pli ki ying mane ka jongi khnang ba ki breu kin wan ka por ba ki pet mai ka jing em jo ki ba ka por shi sha ba ki breu ki kloi ban ban sha skore ka khu pa ka no ki ka pli na ka ta ka ne ka kan nakam ta ka ayom bakinget bu Chris ulawan si kanik pertai ba ka penung ka do joki tinginan ka matsim ya kani kum kalat bangilaban ai ka jishikri banginyalap ya ka gospel te hoy ngiran kam banle ya kani ka jingtip tibrit blai bat ka ai ka bangiran kam banle ka Christmas klo ba Chris ude ban long ningkong ka jing shakri ka jongi yo blai to blin kru ya pi lingbag ni ji sam la ngi de ni am ban rakhe ya ka Christmas Kebelah shibuan pastor dia kita jing jubab jang pingi asngau ba leng ba ka jing jubab jang pi ka elwai kala ai ka jing kentu kendiat ba kumno ki Seventh-day Adventist ki deban rakhe ya ka Christmas umdai than haka aposan tarik hanrei kano ka por ba ki sngau ba ki deban rakhe ya ka Christmas ka syong haki shimet hanrei la pila ban eno yang ni ka topik ban eno yang ni ka jing rakhe ka biang Kaya mentapat nga ko aban pai siya iba loving. Hatu ka Bible ka Christian ni ya ka jing rakhe Christmas. Kebelah shibuan pastor amre kumbangi layos ngau nado mana ba kamdan ka jing bu jing kan mau ya ka jing kha ya Jesus Christ aka ketien ka jong blai ba kamdan hiru ka Bible ka ba ong yang ilane ba kanomong yang ibangin nom rakhe ya ka Christmas bat kumbangi layu ya ka rukom baka kawan ha ka balang Kristan bangi penlong bangin rakhe ya ka jingwan ka jong Jesus Christ but kadai ka benta ka ba snotanat bangin rakhe ya ka jingwan ka jong Jesus Christ wala ngingim ngai ba ya ulaka ha ka absantare but hoy ki babun ki rukom ki balawan ki wan na ka jing na ki mechanism ka bangi khat ang tien parang
bat kacing mut jong kane kadai ke ka ba ya dai bat kariti kaduster ba kidon shibun ke ba ngi le menta ka ba lawan na kariti duster bat ka bam persya pa dia ke ka bible ka kren lada kanu ka bangi le ka bangi practice ka palang persya ya ka bible kata ka syong ha ka jing jiet ka jong nga ba ka jong pi shimet kata ka ya ka ba ngangadon batang halo jong ka jing rakhe ya Christmas. Rajibun pastor ya kita kejebab jong pi mendapat ngapak ban pai syai pastor nyobor balai ki Kristan ha pertai stulu ka pertai ki celebrate ya kan ke Christmas. Ta kule sibun ya nek jingkeli kalong ka kamsuk tharai balai baki Kristan ki ya lek keman lek sengau bah ya kan ke Christmas oi ko wei ngitip ka jubab ka ba biang bahang lawan ong ba namar ba ya Jesus Christ lakha oi walada ka Bible kam syam labu record ba ya Jesus lakha kumul ong menah hagasni arsantarik inre baro ka perthai ka yele keman ke lek sengau bah ya ke Christmas namar ba ya Jesus lakha but ngai kran mene ba wei perlok jonga ke ba ngasngau samarkhe yak jing jubab ke jong ngakli nga ong balai tharai ke perthai ka lek keman ha ka Christmas ong yang namar ba ki kwa ban ya bam do ki kwa ban ya shat ki kwa ban ya keman hoi ngasngau ya hab ya kata jing jubab ke jong haba ngapai syakane ka snong ke banga ngasa syakane ke snong ke banga ngasa kejing jubab kejong tau perlok jonga kalong ke badai shisha shibun na ki perlok jonga ki arke Christmas tang banya lesngau ha banya bam banya di banya lek kemen ndre ki klepat ya ke ya ke ba labu katenrai jong kejing arke lane kejing lek kemen ya kejing wan benengkong jong jisu te kejing arke hi ya ke Christmas laman ong lene ya kejingwan jong jisu kedai ya keba kimut ba ya jisu lakha walada om record ha ke Bible room Kebetulan pastor is ngutho ba kajing rakhe jong ki para Kristan jongi sampai kepada Kristen ke Bible ke Bible ba jisu lakhai ha ke por ha ke arsantarik bena disembar Henry kadon kajing hikai penrai ke balawan naki apartemen Kristan jongi Kristan jongi melihika para Kristan jongi tapi pada apa ben paisha i pastor semester pun minta ki Seventh Day Adventist kan tamai syar khar jadi para ki balang Kristan Seventh Day Adventist ya sekian wai carol balai ki Seventh Day Adventist sekian wai carol ke Christmas Oi gani ke jingkli desa sya bangan jubab kwa bangin pai ke history meno ke jing right carol ke sedang langit bakal sedang na England Europe but la juruai ke jing right carol na ka beta pan ai ke jing ro ha ke jing mani but la ruai ro ki procession nang ta la ruai ro ha ke jing yalang pat ba pan khawai ke jing jo te ha kaspasam ka bakha adu khatsau la dandru ka jing penyeso ba kani ka jing white carol ka dan jing dai bat ka monophonic dance song haba monophonic dance song kamut ba kadai ka jing ruai ka batang shisur kada batang shisur na kada haba ps no jing white carol butsin kibdai ke jing ruai ke ba ngila da practice ba kadai batang shisur balak banyak ruai pai ba baro Henry hakas pasum ke bakhasan lakot lo ya ka polyphonic kata kemut palat banyak ka shisur kidon ki jing ra lai sausur ha ki jing ruai Henry lo ba hakapor jong ke jing ki arta jong ke jing mai ni amna ni ka reformation period lo ba ke jing ruai carol kasdang ban ja ba du jai
Henry data lu kas pasang ke bakat kendai. Kila lagi katu gini Norway bagi kita berwat gini jingwai ki berim bat kila lum yaki ha ka wi ka kot latip kum ka Oxford Book of Carol ha balapni usam ka knas pa aku pra. Ti long ba sedang mentip ya kani ga jingwai Carol kum ka jingwai Christmas ka jingwai nam ta ka jing wan ka jing Jesus ka kani ka perthai. Ti kata ka dei ka jingwan jo ka jingwai Carol ha ka Kristen don ki Kristen ki bapen siang norim ya ka jing ruai Carol jo ki na ka jing itu khana ba ki angel ki wan ban berbena da beneng men bagi dong apa brot ki syarai lang brot jo ki ka por mimit bala kayu Chris bat ka jing ruai Carol ka baningkong langit ba kade ti kum ta ki shim ya kani bat kum ta ki ruai bat le ka we ga ying shwi bat na yat procession kumba kalalong haka history ba ka kijupan kam na ta yat procession ani ki ruai ka ying mani ban ai ka jing ruai ban ruai hosana ya unong pen in ka bang ni shem haka gospel Lucas ar khat sam haka bani ba ka ni ka jing shem jong kinong aplang bro ban yasno ki jing ruai ki angel te kidan bar ki ba nget ba kani ka por ka ba kmen ban primera ya ka jingwan ka Jesus Christ udarik Morris ang makawin ka jing ice snow ha ka ba kraw sa ka perthai ka jingwan long priu ka Jesus Christ te kita khot jaga balang Seventh-day Adventist kidan katuk ani ki balang ki ba Juliet ban right Carol balik kile ikne de ka jingmot ban long ka kerja ministry ani ka kam yalap ban len na kuwi ka yik shi pat ban pentingan ye ki ban ai ka kupor ban no kan im jong yu im wat ha ka pathai ka padap ki jing ja padap ka pop bat ban ye thu ye ka kupor ka ha shapang ka ek bo Christmas ban le ka de ka we na ka jing ai mo ka ki briu ki shim ye kum ka por te ka kamdon ka no ka masni holo ka jing le na mar ka kilale ekne na ka daw ka ministry te la dangi ibu chua yu Chris nganget kalau kijing kerku te ublay ukerku ye gitu gibrio ngi snow shibun kijing tu kenapa kum no lakta e kada no gibrio ki bayo snow ye kijing right Carol jong kitu ki samla len ki kena ki balik ki ying shikowe pat baling ba gini kijing right Carol dan gibrio ki bano donation menyerap ki badu penyerap ki bapang besitam bat ki ki kenjakam le isnai te kani gade ka ba nyala ban jubab ban itu balai ki Adventist ru ki shimenta ha ki jing right Carol ta khabla shibun pastor jubab jumping but na kermen bangi shimat hi ni la ban rai kumno ban shim ya kan kapor bat kumno ban lekmen ha kan kapor bangin klet no yaka lane ngin shim kabu yaka ngaku aban kelipat ya Pastor Albert mentap dia sengau bah hapok kabalang Seventh-day kidan artli ki nogrem artli ki rai ni haban rai kawai ki Adventist ki haban klet ne ki haban klet lane ki haban pediang ya ke Christmas begitu ke pediang ya ke Christmas pastor isngau kumdo hatu ka jingik kai bakla kala rung ne am sya kabalang Seventh-day namar bakila pediang ya ke Christmas Lishpon Pastor Amri nam tak ka jingli ba kata de jingli ka ba namar ba hakaking jungplay ka kran ek niat hlor kata ya ka ba kirunge 7 Adventist iju punishung rem ya kani ya ka ba la to ki kam ki apostol kolon ka ba apo ka khot ka ba atndai ki tin ki bang kuni natib bahadian kani ka jingli no jonga kisturi barunar sat kin yapsut hapdeng jongpi kim da isnai ya kata ka kunhun ba napdeng jongpi hiru kirang ba kinyami ki belap ya ki ek eru ki babakla ya ka bandring pa ya ki senran adin joki kata de ki khot lepo ba di na mar kani ki khot Bible ba bon ki khot ki sutu ba ngihaban non ki bahusiar Ndreke ek bang aku aban jubab be dag basya ya hak be de betu jingli na kamanta kitu kisem de amtes ki berki ya Christmas atau ya ki la syailam bakla ne em atau ki la pai di ne em na kikai basya ndrenga kwa ban ong em
Hitu kisah Baptist kibaraki Christmas kim shem labakla na kajikai jong kasyukri ke jong blai namar ba na kajing tho jong kasyukri ke jong blai don shibun ki bangi day ban hustiar ha ka bay day ban rakhi Christmas but ha bangi kroni nek subject nya ban so turu ki mat ki bangi day ban le ki mat ki bangim day ban le ha bangi kroni shipang ka jing rakhi Christmas usem Baptist kay pher ko balek ka perthai ye ki sem Baptist ki babut thik ye ka jingka jong ka tikri ke jong blai ke kamem elen juai la de pipuli to ko review and herald di semba ka we usnam sejar raspa nyop knai kala batai benia sibun ke bar ka bakongsan ka ba ka tho kolong ba ni de bon hustier yala di na kirong thong jok pertai de tang kata but sesien ke jubab bakadu ki sem Baptist ki ba rakhi Christmas kum ka balai lam da ka tin da muslim ke jing tu upa kim don ha ke jing baklala ni ke jing alam bakla do sipun Da kulish pun pastor ya kita ki jing jubab jong pi gisngo tho menta ba ka jing rakhi Christmas jong ke 7 Adventist kaya pher na ka perthai namar ka perthai kashna ya ki dur blai kashna ya ki dur jisu kashna ya ki dur khunlung jong jisu but ki mane ki to han ki Adventist pat ha ba ki rakhe ya ka Christmas kim kan mau ya ki dur blai tha ba pher han ki shim ya ka kum ka kabuk share ban ai ka jing ai sngo bha kabak don kam ya kitu ki baduk dan ni kabasyam ya jing jinjar ki basyam ya jing shitam ha jing em kumba ublai u ayo kon jong uban pen em yangi mi ki Adventist ni shim ya kana ka por ban aya ka bhatam ban le ka kamha om da ban riam da ki Santa Claus lane ban ya ban riam da ki dur jisu ba pher han rai ha ka por ni shim ya ka kum ka por jong ka jing shakri ka ta ka stand jong ka jong ka jihika jong ka memwai mentapan nga kwa ban pai sha I pastor nyau bor pastor sang bahaya tu yangi balai ba ka Bible ka long jar halor ka tarik balakaya u Jisu ta kulish bun ya ne gijing keli bat ke jubab ngadan arli gijing jubab ya ne gijing keli ke jubab ko ban kong ko ba ban jubab kedai na Deuteronomy kana ngoba arpo khandai kedkhat ko ba arpo khandai ba ong kumne ki bari ki dei ki jong utrai uble jongi Henry ki bal pau ki dei ki jongi bat jong ki khon ki kti jongi chi junam nang bangin dup pendep ya ki ktin baro jong kane ka ai kata kadai ka jing jubab ka ba dan kam ha yangi kum ki Kristan ban bat ya kane ki jing jubab bat sakawai ka bang kwa ban ai ka jing jubab kalong malala pipe ya ki jing thu khana chapang jong Moses hoi Moses ulayap but ublay siam la pau ne la tho ha ka Bible ba ya ka jaka tep ya Moses and bring is ngau thu na ka jing thu khana ba la da ki khun Israel ki tip ya ka jaka yo la sekin thao da umot hang to but mane ya umot ane mane ya kono ka jaka ya ka ba la tep ya Moses te ublay ba tipnut ike baro te di mata ka daw ba ujar hakane benta wat hagba lakaya u Jesus Christ ba yola salada ublay bu yakane katarik ba shibon ba kibreu kin mane tang ya kesngi om chu tang ya u Jesus Christ kin rei kin mane be tang ya kesngi ladangi pe khamtam ngam la ban kren sekiwe pat kisnong kin rei ngala ban kren hasnong lade ya laki jong ki parlok ki jonga ikiba kim mane shu ya u Jesus kin rei ki kwa ban pesngau ha ya lade te khamtam lada ki breu ki tip ya kana kesngi lani ya katarik kin mane be ya kata kesngi te kata kade ke jing jubab ke jonga bat kemang khas ngas ngotona sisa kade now Deuteronomy kanang ba arko khandai ka dekat ba arko khandai Fleshi bon pastor ya kita kejubab jong pi ka bapau ka de jongi bat ka bari ka de jong moblai fleshi bon gis ka tho baleng ba ka ne ka thwan ya ka ek bala pau to ngin suma bat ya ka ek bala re to ngin ya ngap jaro kumjo handle da don pat ki benta jong ka pertai kum syari dekar
Bapim yo alat ban yalap hakno kana kapor. Ana kapor Christmas ka sarkar ka Kenya ka kum ka por lek kemen jong ki Kristan ka ailat ya baro. Sim ya kana ka kabuksier ban ya sam ya ka kubor babah. Andai omban mane kum ba ka perthai ka mane. Ringila ban sengap jar, to ngini sengap jar, ngini kiar no shwa. Laring dan kam ban pendan kam ya ka sim ya ka kabuksier ban but ya ka jingkai jong ka syakri jong belai ban sumar lani ban lek kemen ya hakum kan ka por ai bu blen ku ya pi kat ma pi dang shim ya kan ka por ban rai kum no pin rai ban syakri ya ujisu tangkini hina ka benta jongi ku bai sibun ya kini panelis jongi bara ini kenduk pat ha kan ka tayau ka ban sawan ban pungkut ya kan ka jing ya keren jongi ya kerpat ya pastor Albert ban ai ngi jing duai penuai Kuni duai. Au blay buk pa ji ba hamneng nyai ngu imi. Lawan long do long snam sini ke bertai midawan makin im yangi. Bad dala kadonut ni pediang nyami atwa halakasni. Bad halakadonut ke jongi halak iklemat ni pediang nyami atwa ku munong penim ubalawan long do sisya. Baru kumju atwa ngingit. Ba deleng ba kasnam ku jongmi bangyo ya ke penim. Hakajing syayap ku jongmi baru kumju habamilak kipat syeki peneng. Atwa bo blay tu irap yangi. Ya kepertai Kristan baru. Hamtam habang ni Quran ni subject. Bangin kelet ya ki bedai karong pong je pertai. Henry bangin ya mau tang ya me batang ya mehi. Batolon kat atrai ya barok ki Kristan ke pertai. Baru penjuk atrai tu map iklai ti jongi. Nak teng ke jong justus atrai tu. Amen. Amen. amen kulai pi baro ngin kenduk pat